Halor Kapatisi TV. Pikintin kiba ikong kumon isa krenben kali kadai halor ba kadon ko ke jingtho ba baong ba namar bi ibun kun idan hadu khat armut ki kun te kani ka briu ko ong ba ka kentho ikong kumon ba kalong kumba ikong kumon ilong kum ka khnai ka ba khai ki kun klam ka jingtip te kadai kata ka kentin te lesi Kahil Farmer Union Central Body akush potrik rusaw arajar apusan Klamudoi deki Johar, ha office u Superintendent of Police ka is Khasi Hills, persya ikawi ka brio, kebakaran ben sa social media. Persya hikong kuman walang, ilong kami nong mare marathon. Papaw nam kami galaya, ibagi patba nong syong ijong gajala, syabar jala, bat syabari, kitib, bakin yung buram baha yai. Haki Johar, ke union kelak kedo baka brio kebakaran ben hikong kuman walang, ha social media, kedi kebela ai kerteng yaladi, kum ke twisted kola. General Secretary Jongka Union ba Alfon Bird Carsentil hakijing kram ke lar pathai ku bor ulia thu bo SP ula kular bu unsa shim kya bha halor kani ke jingja khna ba kabri ba kran ben yi kong kaman ke de bengat haki kendon Jongka an kajingwan jengi menta kasngi ban kendo ya i SP Jongka East Kasil District ba Vivek Sim kadai halor kawai ka issue hakaba kawai ka social media user ka keren ben ya ikong kumon walang ibadai iwe member jong ka Hill Sama Union na po Southwest Kasil District te niyo i ya kani hapo u T7 ka kani jong si T7 te nakaliang ka jongi nila penrem ya kani ka jingja bakani ka briu ka keren ben ya ikong kumon klem datip ya ka jing shisha sapang ka jong ikong kumon te dei namar kata kadaw ka jing sokya ka jongi bat kum kinong rap ngiyang shiteli bat ikong kumon ban penram ya kani ka briu bat ngidawa naka police department bakade ban wat ya kani ka briu bakade ban pat bakade immediately kade ban panmap bat ngisngo ban ong ba kum kini ki jingja ke ban nakapor sa kapor ki briu ki ba ngimtip naka na niki wepat ki jela bat ki briu ki ban ro ngimtip te henry kum kini ki jingtho ki ba pentho bria ka social media na ngasngo ban ong ba ngide ban yang shiteli kum kajat ban riu bat ngimdei ban ailat kumi kini kibriu bakin nyoben ya kilong kami khamtam ikong kumon ide ilong kami ikong kumon ide ibala yo e kakarta ka bajrong nyo pendru snem ndre idang mare sport adu menta kalong kajing aimin sim ki kun samna kadon kajing aimin sim ya kinong ile kai sport ba kinong aimin sim ya ki kun jo kinong rep ba kai ka ba ikong kumon ilaya lenti tenre ngitsmosi ba kani kabriu ka bana ngimtip te henry nakaliang kajong SP matagasngi ila kular yengi ba inshim kia halor jong kani bat nakaliang ka police department kinsa wat ye kani kabriu ka dine bat nakaliang ka police department kinsa pa daga jingtho bat kinsa le yala ka jong ka kam nakabenta ba kani kabriu ka depan panma mardor balada kam parngap kan ngat hakian ki bare katkum ka katkum ka social media act bat ngi kerpat ru ba kum kini ki jingja nakaliang ka jong ka sarkar bat kumjuru ngidan yaki senglong kami ngidan yaki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke Hill Sama Union ban pendram halor kani ke jingja kabaki baki briu ke banabar kin keren ben yaki briu ki badan yakanam hapo ka state ke yek ke jongi kane nga nakaliang jong ka Hill Sama Union ngimdan ban kentho yano te henry ngi yang akanong rim ba ikong kumon idei idkhot bapura jong ka Hill Sama Union bat hakapor ba ikong kumon ilet ban shim benta keleng ka Hill Sama Union ka julum donation na kidikot jong ki para nong rep bat ban pensilor ya kalong kami bakan mi sakmat na kabenta ban wan rai kanam ka buram ya kajela si lingba ka jingwan kendu jongi USP minta kasngi le si kan penple ya ki khmat jong ki briu bat ki wei ki association bakin yasnok tilang baka Hill Sama Union na kabenta ban penram ya kani ka jingjia hakabede bakani ka briu ka jingkeren ben jong kai kong kumoy kabede bakane ngilaiwan takasngi ngidangwan ban kendu ESP te ngin saya perkhat biang haka isi la dakadon kam ban le kata te nakaliang joga seng kat saya chakmat kabede kane pikentin ki ba ikong kumon isa keren ben kale hakade halor ba kadon ko wi ka jingtho ba ong ba namar bi ibun kun idan hadu khat armut ki kun te kane ka briu ko ong ba ka kentho ikong kumon ba
kalong kumba ikong kumon ilong kum ka knai ka bakai ki kun kelam ka jingtip te kadi kata ka kentin te lesi nga refer ya fi ba fin page ya katu ka news ka bami apo T7 kalong ka ba mong ba kini ki kentin ki pathok kan ka brio te baki brio kin kren ben ya ka judge ben brio ka jongi klem datip ikanong rem ngi yang ha kanong rem ban persya ikata bat kani ka brio ka di ban pan map kata ka di ka jingtawa ka jongi Pin riu spa ya kak tien la jong pin dam kam ya kabakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya katuka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong banya kiw yaw up, hinrengi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapate CTV, nakabenta ka jingmentoy upat ba.